Uwei Nongtrei ka North Eastern Council ula shah kem hakamit si Nyngkong halor ka jingkynnoh ba jrong ti khlem nya kawei ka para Nongtrei ba iathuh snem karta. Katkum ka khubor Pulit kani ka lanot kani ka ba Trei contract hapoh ka Ophis namar kani ka ba iohkam lyngba ka compassionate ground. Layathu uni briew la bthah kani ka lanot ban synran shah bank ban pyndep iohkam Ophis namar kani ka bala shah thungkam ban yarap Hadin balawan na bank ula pinbor ya ka ban nit shwa shpo ka quarter jong da ka ba kambo la klet ka tifinja. Hadin bapoy haying ula pharung ya ka shpo pat sedang le don bor persha ya ka. Kani ka jingjia ka la jah ka por shibiji sngi jong ka sngi Nyngkong. Kani ka lanot ka lit banbu ya ka jing ujor ijahar hapoh ka Laitumkrah Police Station ka balalam sha ka jing shakem uni upriu na ka quarter hakani hi ka janmiet. Ki Pulit ka register case kani ka ijahar ba ka jing tokit mentak la ya chakman. Repis hapoh NEC barang type NEC de marmar la tips po si jong ke Laitumkrah Police Station de ka OC kala lagi indale de ban take action de nang tu hi la warra you accused but big tips po thana and la medical discipline then the case registered against him then tasni in sub I want to produce for court.